Kublai parlok baik kibuan hakasin kebenengkong syagane ke channel jonge. Kasorkar kalawan ra ya ke jing kela ke bekrau ha kebayade bat bu Aadhaar card ki kendon temai kin sedang nadu ka shitrik u November mentau snem. Da kene ke kendon temai kasorkar kalaweng ya ke jing jongkit paiba. Ngan sai thu ye phi ya ki kendon bathmai ha kebayade bat bu Aadhaar card ha kene ke video kumta ngabha pe ya kene ke video hadok bekut lada pi pendon kam da Aadhaar card te phide ban pe ya kene ke video wat lada phim pendon kam Aadhaar card ru phide ban pe ya kene ke video ka jing pen kala thamai ha ka bai de ba Aadhaar card kalong ba ton kam shu ban le sha office pen thamai Aadhaar card kamut update Aadhaar card na benta ban pen kala kerting ne pen kala address ka sarkar kala ong ba menta phila ban le ya ka kam baro da ka ba shong haying phila ban le ya ka ne ka kam nala ka jong ka phone lada don kanu ka jing ba kala ha ka kerting ne ka address jong phi la ne phi don kam ban update ya ka Aadhaar card jong phi phila ban le I talade mentam don kam shu ban le sha office bat ban yeng lain ki ba jrong ya ka ne ka kam baro la ban le da ka ba shong haying kumtangan sai thu ye phi katno ka bai luksan ka fees pin hab ban siu ban kala ban update ya ka kerting bat ka jaka sa la ne kanu ka jing pen kala la da phi kwa ban pen kala ya ka kerting ka jaka sa la ne ka phone number haban siu niaw phiu san tangka bat la da phi kwa ban update ya ka dur jong phi bat ki fingerprint jong phi pina ban siu chispa ar phiu san tangka bat phila ban le hi ya kane kam naga phone jong phi don kam ban le sha office bat ban yeng line bajrong bat la da phi kwa ban update ya ki code kisla online claim jing siu kan long claim jing siu hadu ka khat sau tarik u jun arjar phu nreu aden kata phina ban siu niaw phu san nangka la da Aadhaar card jong phi ulaja shanu bat phi don kam ban print biang ya u pina ban siu sa pheu tangka lar pi kwa ban yo ya ka Aadhaar card balashna ha ka sin ka benengkong pin ha ban siu neo spa tangka balar don u khot jong ka ying jong phi kwa ban yo ya ka Aadhaar card balashna kan shong dor ya ki lai spa san pheu tangka kumta perlong pa ik kane ka de ka jing pen bana thamai jong ka sarkar ha ka de ba Aadhaar card balatmu ban pentre kam nadu ka shitrik u November mentau snem